pidang ya tung keba ka surok balai pilai ya klet dang meno ka surok jong pi ka bah ban ngam onga ya kata ka surok ipatan men yo pi kit na anda pilarem ngim so yi ngin ti thmai beng na gawai namar ka hok hi jong pai ba ka wan hi na ka sarkar kami ndai na ka sarkar jalak dia kan ni kapor ba ngon ban sung tho pi ma shapang ka wai ga jingkaran jong wai uma na pa jantia kata ka balami social media am dei bangalor ni ma kisen balami social media kam dei ga jinglor ni habang yo ingi hapan keren ma ban sung tho ya piu pa ba dei ga yanu ru ki bap liang ya ki bom pedeng ring la ban le ye de halor ka jing ai so ba jong ki badon ha ka bor ngan keren shwa ya kata ngan pin uk sama kat kum ka jingkan mau ga jonga ha ka khubor hi ka balami ndei ra ba baka ngalor ni yenu nur ha ka khubor ka mi ka media ka mi baka don ko we gajing ais ngobha jong kita ki bahalor no kata ka desha janti ai katin ga bala sop ya ka yeng haban let namar bagim de kita ki marau nang bot ki jong ki mono bakan mau ya kata ka khubor saya wat dengan oi pi itu iba ipen kan mau ba ya kata ka pisah ta borti nganoi pi haba pi ong kum ta em kawan ka we gajing kan mau nga hanga shapang ka we gajing thu khana kata ka de jing thu khana shapang ka we ga kan thai ka babu ai ka temben kata ma kaba kali jinga sang Sunday namar bakam buat kali jinga sang mo shisin ka ai ba jingkan show san phau tangka but la shai min step ndakala awai kian ma ndakala kwa kian no ndakala kwa kian kami yo ya kata kasar kami yo bisa shuban thek kian de hang ta baka shuti ta biya kecu si yo kecu si tayo ukam klet si snem bukan nom klet sebenarnya kata ka jing ta jong ka kata ka jingkran jong iwe iba na pajantia shpang kata ka bisa jong i ka ba ibu berarti ngam tip ba ibu hadu kan nolak ya ka ba insanut hadu kan ni mo akan ya kan telikis ne henry kum ka jinglong hi jong urupai ba ubalului ubahok ubum judan ka mensim ma ubam judan ka mensim ban atnut ban bishni ban thau ya ka ai ka ba ula de ban le ai bi upai ba si semolai ula ai da ka jingun ka mensim da ka jing sung ka ban do ka danut uklem ai kum ta udu shimet ma ubakwa ai na kata ka jing ai ka jong upai ba si sen ba ula ai u ai bet namar ba uthau ba kanun ka jinga no senyang lang la ha ka imlang ka salang lani ha ka ai ka kam ka badun kam ban paniat ka ba ngin ka mensim ban ong ba ngin ai da kamon ngin kharwai da ka dem em haba ubadu kiu ai u ai bet kumne badu kudup bat deng bat mon badu ai atat ya jingkar khungan ai pi kipat ba haba kibot yano kanuksa kipat ba haba kitap hakanu ka parti kitap namar ba kikwa ya kata ka jing sen syar ka bahok mendai ba kikwa tiket kipat ba ngan ai pi kidon pateh hagini kisngi ma ba kira orang ba kimi kibot ikanu ka parti ya ka bakin yo jing mentoy ya ladi ndak kisngo tho ba mendan ler hakata ka por ikharwat la kabasusi ka de kata dengan oi pi upai ba halor ka jing ai jong uma unnam thau unnam bat u ai da ka bahok da ka mensem ka bahok bat u da kar khu ya kata to ai ba ka jing thrang ba ka jing amnut jong pai ba kan long uso u ba ba ar hajar ba la ka long ka bajok ni la ka long barem ngip deng so ba ka kum ka jing panya tan jong ublai namar ba ublai udan ha ka donut jong ki pai ba barok hai uyo asngau ya ka jing amnut ka jong ki ada upai ba hi unang ong ba ka celam ni khala ya kandang long ka ba ka ba miat mo ngai ba kata hi ka banang kong ba ublay un so undan rangkat lembat ngi ha rangkat ke jingi kunjungi ya kata ka ba hangan ong ipi ka kata ka jing snow ka badon ha ubri shimet mo ya ka ba ula ban le ya kata ka donut shimet ke jong u mentang kala pau shai baka wipipi hi na do baka dang ban mi mo kala pan shai shi pai ba baka kwa ban yakun mo baka kwa ban yakun la da upai ba u aya ka jing kershan bakin yakun hado arajar phupra hanai kidon shibon kidaw ma haka donut jong ubriu ya ka jingkwa shimet jong ubriu ulet thabot tangka MDC ru namar ka don ka jingkwa shimet MP ula ban ben ru let's say ulet thabot tangka MP ru MDC ula ban ben na de tangka ka jingkwa jong ka shimet jong hanai mangi pada kiru pai ba habangi kwa ai ngim kwa ya kata ka jinglong shimet jong ngi kwa ya ka jingroi lang jong upai ba babon balang ya ka jing shong suk jing shong ha lada phikdaw kakti ka mon jong pi ya ka WPP haba ke HDC ngapat ngan kada WP ya ka sarkar jong pi baro artali baro ship hotelis nan kakti ngan WP ka sarkar jong pi pratali kisnem ka NPP ka sensyar hangni kale ayu dang menno pidang ya tung ka ba ka surok balai pila ya klet dang menno ka surok jong pi ka ba bar ngam ong ya kata ka surok henry ka banang kong hingan ong WP kabanong kong hi ngan ong ipi ka wai hi ka ba wit akhamat jonga ngan ong ipi pa ba balai banga sami ni awai ka ba mit wit akhamat jonga kata ka dei ya ka banga shun ya ka ksut ngan ong ipi
ngam jus no tanat ya kaksutnya no pi kajing isi jong ay gini kinong buhay sinong ma kamtam hapolum sabi baru ko wig sor shulong gitu kinong buhay sinong kajing isi jong akam nek bangan pan pa wait plak ngan ri ya kata kasorkar ka kedup iki along kumutu ukso ubati apa skum ko ba yala di rum tre ban bam ki way rum sya kaseng kalalay ban kurang hapolum sabi handai kasorkar kam sya kata hi gade kajing sya nela dak shu thau tu mga ong bangat thau tu kum ki kita kinong yalam ki bangi kwa nga shupa nyuk sa kum kinong yalam jong ka asam syukran tang da ka phone ru ong ap shwaru halapa ngap la hapan sange nama ka jingkhang jong to mli kum kita kinong yalam kwa ki ba syukran tang da ka phone ru la teng ki beriu ndera bang kwa ba kita lepat kan lepat ngam cu kwa ban boteng namar nga ngaru ngam cu kita ka beriu ka boteng na IP dikum kita kinong yalam kwa na IP ndera bang kwa ya kata ka ege laka pisung thot bakata ka surok kadai ka ba ai nong genti kimi ki pa jong phi ki mai temen jong phi kita ki ru he ru han ki balong ka sokar kimi ki mai pa temen jong phi kit na anda phil arem ngim so ye ti thmai beng da ka wai namar ka hok hi jong pa ba ka wan hi na ka sokar kimi ndei na ka sokar jala ka sokar jala hi kam la ba le ka shu ai ka ba ai na the ka ai sini ka tar dang bun ka ba bam mane ka ba ai ka tar wan ko khol na ba ai te tang kum tai khublai shi gun khublai shi